Ka jingpuson ha kane ka step ka long na ka shithi u Apostol Paul sha ki nong Kolosai, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 4. Ngan pule ïa ka kumba ka long, ka ong kumne. Namar kata lada la pynmih lem ïa phi bad U Khrist, to wad ïa kiei kiei ruh kiba haneng, ha kaba U Khrist u don, uba shong sha ka kti kamon U Blei. To phin mut brai ïa kita kiei kiei ruh kiba haneng, ym ïa kita kiei kiei ruh kiba ha ka khyndew. Namar phi la ïap noh, bad ïa ka jingim jong phi la buhrieh lem bad U Khrist ha U Blei. Ynda la paw U Khrist uba ka jingim jong phi, ynda kumta phi ruh phin paw lem bad u ha ka burom. Hangne ngi ïohi ïa ka jingkyntu jong u Apostol Paul ïa ki bangeit hapoh Kolosai. Ngi ïohi kaba nyngkong u ong, wad ïa kiei kiei kiba haneng. U Apostol Paul u kwah ïa ki bangeit hapoh Kolosai, kumba ki la ngeit bad ki la pdiang ïa U Trai, u kwah ïa ki ba kin wad ïa kiei kiei kiba haneng. Bad lada ngi peit shaphang kane ka kyntien wad, ka kyntien wad ka kren ïa ka jingpynlut por. Haba ong wad ïa kiei kiei kiba haneng, ka mut pynlut por ha kiei kiei kiba ïadei bad kiei kiei kiba kynja bneng, bad kiei kiei kiba kynja mynsiem. Kata ka dei ka jingmut. Hooid, ngi im ha ki sngi ha kaba u Soitan u pynmlien ïa ki briew ban pynlut por ha kiei kiei ki bym myntoi jong kane ka pyrthei. Hynrei ka jingkhot ïa ngi kiba la ngeit bad ba pdiang ïa U Trai Jisu ka long ba ngi dei ban pynlut por barabor ha kiei kiei kiba kynja bneng, ha kiei kiei kiba kynja mynsiem. Ngim dei ban shu shong kli kti, hynrei ngi dei ban pynbunkam ïa lade ha ka kam ka jong U Blei. Kata ka dei ka jingmut kaba u Apostol Paul u ong ïa kine ki bangeit hapoh Kolosai, bad ka long ruh ka jingkhot bad ka jinghikai na ka bynta jong ngi ruh kum ki bangeit, ba ngi donkam ïa ka ban pynlut por ha kiei kiei kiba kynja bneng, ha kiei kiei kiba kynja mynsiem. Bad kaba ar, kaei kaba u Paul u kyntu ïa ki bangeit hapoh Kolosai, u ong, mut brai ha kiei kiei kiba haneng. U kwah ïa ki bangeit ba kin ïai puson, ba kin pynleit jingmut ha kiei kiei kiba haneng, ha kiei kiei kiba kynja mynsiem. U Soitan un ïaleh kumno ban bsuh ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi da kiei kiei kiban pynphai noh ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong ngi na kiei kiei kiba kynja mynsiem. Hynrei kum ki bangeit, ka jingkhot ïa ngi ka long ba ngi donkam ban pynphai barabor ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong ngi sha kiei kiei kiba haneng, ban puson sha kiei kiei kiba kynja bneng, puson shaphang ka jingïeit ka jong U Blei, puson shaphang ka jingbha ka jong U Blei, puson shaphang ka bneng kaba bymjukut, puson shaphang kata ka sngi kaba ngin ïashem bad U Trai markhmat, kaba katno kata ka jingkmen kan long ha kata ka sngi. Bad haba ngi peit shuh shuh ha kane ka ktien ka jong U Blei, ha kane ka shithi sha ki nong Kolosai, ha ka dkhot kaba 4, hangto ngi ïohi u Apostol Paul u ong, haba ngi leh ïa kine kiei kiei, haba ngi wad ïa kita kiei kiei kiba haneng, haba ngi mut brai ïa kita kiei kiei kiba haneng, kane keiñ kan pynthikna ïa ngi ba ngin ïoh ïa kata ka jingrong noh, lane ba ngin ïoh ïa ka ban ïashem bad U Trai ha kata ka sngi kaba U Trai Jisu un wan ban shaw noh ïa la ki jong. Ngan pule dkhot ba 4, ka ong kumne, ynda la paw U Khrist uba ka jingim jong ngi, ynda kumta phi ruh phin paw lem bad u ha ka burom. Hangne ka pynthikna, haba ngi wad ïa kita kiei kiei kiba haneng, haba ngi mut brai ïa kita kiei kiei kiba haneng, kan pynlong ïa ngi ba ngin ïoh ïa ka jingrong noh, ba ngin ïoh ban ïashem bad U Trai ha kata ka sngi ka jingwan ka jong u. Ynda la paw ma u ha ka burom, ngi ruh ngin ïoh paw lem bad u, ong ka ktien ka jong U Blei. Bad kumta ka jingkhot na ka bynta jong ngi uwei pa uwei baroh ka long, to ngin wad barabor ïa kiei kiei kiba haneng. To ngin pynlut por barabor ha kiei kiei kiba kynja bneng, ha kiei kiei kiba kynja mynsiem. Ngin ym shu pynlut ïa ka por jong ngi ha kiei kiei ki jong kane ka pyrthei, tang ha kiei kiei kiba dei bad ka jingim ha ka doh. Hynrei to ngin pynlut por ha kiei kiei kiba kynja bneng, ha ka kam ka jong U Blei. Bad kaba ar, ka long ba ngi dei ban ïai mut brai ïa kiei kiei kiba haneng, ban ïai puson ïa kiei kiei kiba kynja mynsiem. Ym ïa kiei kiei ki jong kane ka pyrthei, ym ïa kiei kiei ki jong kane ka doh, Hynrei ha kita kiei kiei kiba kynja bneng, ong ka ktien ka jong U Blei. Bad to U Blei un kyrkhu ïa phi baroh. Amen.